Kadba ke jing penmi boarding na ke district Ribhoi lanang penbha bat penhe bat kumjuru ke jing penbit penbiang ya ke boarding electric syakeleng ke jela ke yan bet ya ranti Henry ke jing bombiang boarding electric Ribhoi district kadang ye beteng kat nang mi kisngi bat kam syamladon ke jing perkhat banirap kerpang ya ke nek district kabalala ban penmi ya ke boarding electric ban sam hakeleng ke jela u Dr. David Lengdo ubri presiden ke Umsning People's Front namar ke jing sokia halor ne ke mat kabala penlong yu kat ban pan sendan da ke RTI hakini ki kendiat benai ki pladam badula yoru ye ke jawab na ke jing pan RTI na ke MEPDCL ha ke Henry Trek Ulber arjar arpo Henry badula miru syakmat ban penpau ye jing sokia halor ke ne ke jawab ula miru syakmat ban pensngo syagilat patai kubor kenang bagi pajba kintip badru ubu ye ke thong ban beteng ye ke jing pensngo syagibor ki bakham shalor na ke benta ke jing biang jong ki pajba ke than Wan Ahmad jong paiba jong kathain juni negatem repoi ban pau ya kajing sokhya habi day ba kajing lip light kha ya ga phiru kleo ot na ka por sipor kalong ke ga ba sngobnyao namar ba ke ga ba nila expectation mo kata ka jing quality ke jongi ya ga ba ngin yo ya ka jing thamai kini ki ya ka kom shikri habe day pat kalai hang ne Ribhoi district ke jongi hendre hado manta kanang long kumju ngalawan ong ba ong from bad to worse na ka ba sneer shaka ba kham sneer shisho tengi yo I ba kum ka sarkar ka bala kran report u Minister Iti Mondal ya ka boong ba dan shu jing lip light hang ne bo them Ribhoi ka jongi re kai ka bangi syam ba ka jing lip light kalong khawat menta kan ka por bangi kran ru ka don ka jing lip light te ka basu punya kalong ba ka jing lip light jong ka MPDCL kalong ba ka de ka ba claim notification kam ju ai ya ka jing pentip pai ba kam ju ai ke notice lemne ki ki print media ban pentip shu pai ba kan don ka jing lip light ka split ba tekat kum records ka bangi lalap menta kat kum kani ka RTI ka bangi la file syaka MCL hau benai March anaru usam balalet bat niyo menta benai March anaru Henry Trek milayo ya kani ka report milayo ya kani ka RTI ya ka bala penmi bala ai da chief engineer juga distribution ubadai shini ka benta juga ni ka boy Mr. B Nikla bat nga songo ye I ba ilap ai kini ke benta ban pensyait pai ba tengalap ba harin study kini ka RTI ka bala bala ai na kaliang juga PDCL ngilap sipun ke but ngakwa ban brief katukan ni ke benta ke ba kalau isi la ngakran kan jorong ba nambar pun ke baga MPCL ka kham walk out andre katkum ke jinglap ka jonga jongi ka Umsning People's Front kalong ke ba gide ban song si shisha namar ba sistem ke jong ka MPDCL kadang dai kumju de menta ninya ya kani ka benta kalong ba kat kum kani ka white paper ya ka bangala dep ban tho ban penjana ya kani kalong ba ka dokumen ka ba bnya bha ka baning kong na nong rim jong kani ka RTI kalong ka record ba yo naka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ka jing thu jong kani ka report kam de tang ba ngdoi ke jing ne kita ke jing ban analyze nrei ka rukom trekam jong ka system ban penpau ya ke jing bakla hagi bentau per jong ka PDCL ka study ka ban penpau ya ke jing bakla jong ini kalong ka ba shai ba ka electricity system ha umsning lani ka than Ribhoi brokwe ka don ha ka jing ka bujur amde ka malumala kaba de tang hakaba supply ka kamlong stable Henry ka kentubru ya kajing bombiang juga planning kata ka de go way ka maintenance but ka governance ni shamru ba ki transfer ki ladu man ka por ki bon ki transfer ki badu ka light ka lip klam kajing ai jing benal le ka mo ong ba ka ni ka notification but ki pull ki wayaro ki long ki ba telot ba te ka conclusion ka bami na kani ka analysis ka bangila study na spare di RTI ka bangila file kalong ba kani kam ditang ka problem hendrai kani ka day ka systemic failure
kabadon kabadon kam ya kata ke intervention mo mengiong ba kabalong mordor kabalong emergency ni syamru ba jela mi klial ba kan ke MPDCL kalong ka agency ka badai ban sam ya electricity ban penpoi ski yang gisem ngejongi syagi jaka ke badai penpoi so ba hakapor ba ka jela kana kieu jingdon brio ngasham ba ka jingkieu ke jingdon jong kisno kani ka peni ba kisno githau hang ne po sning ka ribhoi kana kieu ba ki ying nang sem ginang bun handre ka demand ya electricity ka baganang kieu ngiu iba kata ka infrastructure kamsyam kieu ka komte komsna kelong ka ba tlumor bha jang PCL housing area kamtam ka system kadang long mo ya kanika benta jong ni feeder ki barim bat kini ki transformer ki barit what ya scheme ke ba badai jong kanika subhagya la pentrekam ban poi electricity kat kum ka central government sigisnong henry ka jinglong jong ni ki service ne ka jing ashkri kalong batrot harota kanika de ka benta ka bangi kwa ban kren ba kanika problem kam de tang ban implement henry ka de ka rukom ka planning ka bala field jong ka MPCL hoi ki la ban implement ni ki scheme ki la ban pentrekam re ka system jong ka ka ju siga ju tekai ka bangi kwa ban kren hang ni kalong ba ka jingtu jong ne ka ba ka study ka ba ni lab kalong ba electricity system ka bangila file mga ding RTI ka report ka pi isay kadar ba kadon ka beningkong ka de analyze ya ki outstage but ki shutdown ki pini shay ru transformer gidon pun ba transformer ba field ki gidor ubun badon ni jimbakla haga administration but ka jimbor ru kolong ba shay ba ban penbhai system kani ka documents ka de ban long ka jingrap ka policy making Henry ngiyo iba kum ka jingtre jong MCL kamla ban ngolam ya kata ka jingpun shay pa iba abide bat kom trekam ke joki